Ki parabangay be jangka balang Presbyterian Mauro ki parabangay be ki bana ki bai pat ki balang bat ki parlo ki be ki bala ban ya don rengkat bat ngi hakini ga jinga seng jangka balang Presbyterian Mauro ngi ai khublay ya pi baro haka kerteng ka ba koridor tam ka jang utrai bat unong pen em jangi u Jesus Christ ngi ai ngu yu blay bangila ban yo ai ni ga jinga seng link ba ka YouTube channel jangka balang haka nega sngi ka arpuwe tarik ka jong benai Jun arjar arpau ka bangi rakhi kum ka hospital Sunday ha ka ba ngin ken mau bat ngin duai naga benta ki arteli hospital ke jangi ha jayau bara jowai badru ya ka kam joga jingpen khia jong ka balang hi barokawai to blem kar khuingi para bangi be lingba ka ni ga jinga seng ha ka ni ga por ngin ya pendam ha ga jing duai au blei bo pau jangi ba beneng ngi ai ngu eme na ka banta ka ni ka por ka bangila banda na ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me bat ngi la ru ban pen poi ka ni ka jinga seng link ba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro shaki para bangej ba bat ki parlo ki ba bat ngi kerpat ba men don rengkat bat ngi ko trai ha ki benta baro jong jing shakri ba kan long ka ba pediang una khmat jong me bat ba kan long ru ka jing ker khu na ka benta jong ilang baro ngi IT ya ki benta ba di gnoi shim benta ha ka jing lam ka ba start ka jong me yakini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ru haka kerteng ka jong utrai bat unong penem jeng Jesus Christ. Amen. Ngini ya shakri yo blay da kabangi arwai lang ka jing ruai ka ba arspa prapun rio. Kin sawan labba jing kerku kumbala kular utrai ayom syang pengat kin wan ru ba unong penem un ai ka jing ruai ka ba arspa prapun rio. In sawan laba jingkerku, kumbala kular utrai, ayom syong pengatkin wanru, ba unong penem on ai, laba jingkerku. Laba jingker kungiwa jing jau jing isnai la juman deyu laba ngi kerpan in sawan laba jingker ku men sim kibrewan pen Geleng ri lombat ri toru ai ba unslei umensin laba jingkerku ngiwan jing jau jing isnai la juman Deyo labangi kerpan Kensawan laba jingkerku Angitu tejur atrai Mentangit frang bat ngiwachu Laba jingkerku to'ai Laba jingkerku ngiwan Jing jau jing isnai la juman Deyu laba ngi kerpan Kinsawan laba jingkerku Ato ay mentangin man Mentangi plabangi kerdu Mentayu Jesu ngiwan Laba jingkerku ngiwan Jing jau jing isnai la juman Deyu laba ngi kerpan
ka jing pule na ka htien ka jong blay kalong na ka gospel kat kumu Marcos kalenong ka ba ar ki dukhat iway hedu khat ar bat ka shithi ka ba ningkong jong apostol Petrus kalenong ka ba ar ki dukhat arpusaw bat arpusan ka htien ka jong blay ka ba ong kumne te anda ulalet pat shapok Kapernam hadin kendiat sngi lapen bena ba udon hayeng te bon kilayalang kat ba nyam jakasho wat hadu ka jingkhang bat ulayalap ya ka htien haki ki wan ruha u ki ba walam ya weu ba pang yap shiliang ya uba ki ba saungut te nda kimla wan hajan jong u namar utau pajba kila ya liet no ya ka jingsop na ka jaka ha ka ba uladon bat haba kila penpei kila penhierno ya ka jingthia ha ka ba ulathia utau ba pang yap shiliang barabau Jisu ulayo i ya ka jinget jengki ula ong hau tau ba pang yap shiliang ko khon la map no ya me ya ki pop jong me Henry don ki ba na ki nong tho ki ba shong hangta bat ki be perkhat halaki do nun balai ba uni Ukraine ka ba ben blai kumne we bala ban map ki pop Henry tang u blai hi te kumne ru habau Jisu ula tip halaka mensim bakile perkhat kumta halade ula ongaki balai bapi ya puson yakini ki ru halaki do not kanu ka bakham jem ban ong hau tau ba pang yap shiliang la map yaki pop jong me ne ban ong to yeng to ra no ya la ga jingthia to ya ru Henry bapin yo tip bau khonu bre udon bor haga khendo ban map yaki pop u ong hau tau ba pang yap shiliang hameng ong to yeng jot ra no yala ka jingthia bat let no shala yeng ti kumne ru ula yeng bat ula ra no ya kata ka jingthia ula mi no de hakmat jongki baro kat ba kila kendit no baro bat kila yaro yo blai kida ong menno ru ngim jio i kat kane uba daladi hi ula ba no yaki pop jongi hakamet jong u halor kata ka ding ba haba la yap no shakita ki pop ngin yo im shakahok uba dagi jingjingem snam jong u lapan khia engi namar phila julet sakama kum kilang brot Henry minta lapan phai no ye phi shau nong ablang brot baru nong sharai kimen sem jongi to bleun kur khu ya ka ni ka jing pule bat ka jing shashkor na ka htien ka ba khoi ke jong o ngine le khmat jong blai ha ka jing duai au blai bo pau jongi ba beneng ngi aingo yeme na ka benta ka ni ka por ka bangi yo bani seng lang kumne hapo ka yeng mani jong ka balang presbyter mauro ban ngi yo ruban penpoi ya ka ni ka jing seng ka jongi lingba kini ki kor ki bor jong ka juk ka ba menta ngi aingo ba meladon rengkat bat ngi haki yeng ki sem ki jongi me pendap penbiang yengi me aingi ka jingkot jingkhia bat me kurkhu men sim ru ingi lingba ki ni ki jing seng ki bangi yo ban pelong kumne bat lingba ki jing seng haki yeng ki sem ki jongi ngi da duai ko trai ba men ya daingi naga ni ki jing pangklam kabala sar ya shibon ki ri chong ni ka perthai bat kabala poiru hadu ka ni ka ri khasi jantia ka ba e ki jongi ngi kerpat ko trai men pen khia kita ki bapang bat ba menum sha bagani ka jingpang kan le try kli kan le don bor halor jongi ngi kerpat bemen don rekat bat ki parado parasnam bat barok kinong song snong jogari khasi jantia ke be ke jongi ban pendap yangi ko try kan rat ya ka bam ka di bat iki jing don kam ki jongi ngi duai ko try men don rekat ru bat ke jella megalaya bat ke ri India bat ka perthai ka bayari barok ko wei bangin lat ko try kan rat na ki jing e jing stom bat lingba kani ka por ka ba e ka bangi ya menta ba men pen prang men pen janai ya ka jing im ke jongi bat ya ka jing ke jongi to yarap ngi ko try karat bangin phai sham hakum kani ka por bangin wat ka khmat ke jong me bat ha kani ka sngi wan ban duai na ka banta kani ka jing seng ke jongi ka bangi rakhi kum ko hospital sunday ha ka KGP assembly hi barok wei ngi duai ko try karat na ka banta ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Hajaya Hashalong bat ka Dr. Norman Tunnel Hospital Hajowai bemen kur khu yakini ki
caka sumar ya ki bapang ki basyatam ko try kan rat bakinang la ban sakhi u Jesus Christ ling baka kam joga jing penkhia i duai nam takinong penya ya ki hospital ya ki doktor ki nurse bat baro ki batre hang to bakin mat eko bor ka jome ko try kan rat baka numlong tang daga jing start breu hendrei ban longru daka bor ka jome bakin la ban ai jing sumar ya ki bapang ki basyatam i duai ngi kerpat ko try men don rekat ru bat ka ministry jong jing penkhia jong balang hi baro ko wai bangin la ban kener le jong kiti ban yarap lem ya ki bapang ki basitom ya ki bakendu jing hagi jing em ki jong ki ngi duai ko try kan rat nagabenta ki kam jong jing penkhia ru nagabenta ki ba langop hagi jing di ki bakerni bat ki basyate merah hagi jing blin ki basneu ngi duai nagabenta ka New Hope Center ka jong KGP Assembly ka barang syukan reaction hamau diang bat ngi duai ru nagabenta ka New Life De-Addiction Center kabadon hamau tawar ka jong ka KGP sinat sep ngi bakinang la ban ya trei bahai ka kam ka jong me ko try bakinang la ban yarap igito ki bala ngop hagi jing sni ki babon jat bakin yo lat no na kita ki jing te ki jing khom ya ka jing em ka jong ki ker khu ki nong trei hang to ker khu ya ki nong slok hang to bakin trei da ka bor ba da ka jing alam ka jong me hi ni duai ru nagabenta ka jing seng jing hene ka por ha ka bangin yo yu shakri jong me i Reverend NM Yang Rai u director jong urban mission ban kren apreng jongi to ker khu i to pen sle i ba ka ka ba idan ban kren kan long ka jing ker khu nagabenta jong ilang baro ker khu ka jing shakri ka jong i ling ba ka urban mission ka badan shi bon sertap ki kam ban trei ha apreng ki breu ki balangop ha shi bon jat ki jing sneu ai me ka jing start ye pastori ba e jongi ba di ki wei pat ki batrei rengkat bat i try to shimti mame ya gani ka jing seng ka jongi ba di ki benta baro jong ka jing shakri ka bangi dan ban ai me to map ingi ki pop ki palat ki rengkang jongi bobon ba to pen thamai ki jing em ki jongi bagin long ki jing em ki ba pediang ona khamat jong me namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ba ngi pediang ro haka kerteng ka jong utrai ba unong pen em jongi u Jesus Christ amen ki parmait bi baro niai kuble ye pi baro haka kerteng ke em ka badan bor utrai ba dong penim jingi u Jesus Christ kani kalong ka singi utrai ka arfoi trek ujun arhaja arpho kalong ka singi utrai ka bakerpang ka hospital Sunday laju rakhe nadu kan ka stem ke bladap arhajar khat khandai bat sasi sen pat hakni ka sngi nginyo ban rakhe ya kan hospital Sunday hakni ka sngi kum ka balang nginyo artli ki jieseng hakni ka por shibaji ka jieseng blapen bet da ka balang Presbyterian Mauro bar ka por san baji nginyo ya ka jieseng blapen bet da ka jese ke thei jong ka balang Presbyterian Mauro hakni ka sing utrai ru ngin teng biang ye ki jing shakri jongi lingba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro but nginyo artli ki jeseng blapen bet da ka balang hakaba iwe na itimsan jong ka balang itimsan Dr. O Lamre in ai ye ka khubor ka tin ka jong blei barakapor san bajepat nginyo ya ka jingeseng hapo ka jingelam jong ka jeseng samna balang Presbyterian Mauro hakni ka porpat nginyo no ya ka jikubor ka tin ka jublei lingba iwe ne ki pastor jong ka KGP snot sepngi i Reverend NM Yang Rai i pastor Yang Rai i longru mta u director jong ke urban mission. But i pastor i Shong Isa haupur usam jong ka Mauro. But ki khun ki kti jong iru ki don kerteng balang haka balang Presbyterian Mauro. Kum ta hakni kapor kum ka balang ngidap lagi snokmen bagi snok it by pastor NM Yarai ila ban don rekat bat ni kapor ban sam ye kaktin ka jong ublei. Kajing duai kajing ikelong bo blay un pendap ya syakri jong u da mensim ju blay baka kubor ka bang ni asngau had kapor kan long kajing kerku mensim ya baro ki par bengai
bat ki wei pat ki bayo ban sngap ban sha skor ya ka tien ka em ka jong oblei link ba ka YouTube channel hakni ka por ngin yo sngo no ya ka kubor nei Reverend NM Yang Rai kajingero bat kaburam baro kalong yo try jongi namat kani kasgi ka bola ai sai sin pat bangi baro ngiyo ya gabania shakrilang yu lingba kini ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta kaba wat lah pedeng jong kani ka por kaba ka bangi khanduk lang namar kani ka khlam ka bangi lahap shipor ban sumar da kaba kiar na ka jing lompat ba penban simla khanglat yangi ya ka bangin yo ya ka bangin ya senglang ya ka kerteng ka jau trai halaki jong ki yeng ki sem ki jongi ngashim namar kata ya ka ni ka kabu ban ai khoblei ya phi baro ki ba pet bat ki ba sngap ha ka ni ka por ha ka kerteng ka jau trai bat unong pedim uba it jongi u Jesus Christ nga ai khoblei ru kerpang ya i Reverend LCM i pastor in charge jong ka Balang Presbyterian Maura kita menusan jong ka Balang baro kirang ba Balang ki para bangai beit baro jong ka Balang Presbyterian Maura kumbang ilayo sngo bakani ka digasngi ka ba lapen bet bakan long ka hospital Sunday ya ka baka KGP assembly ka jongi kalapen bet bangin kan mau kerpang haki jingduai ki jongi nakabenta ka commission jong ka jingpen khia but kita ki artli ki hospital ki jongi kita ki long ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong but ka Dr. Norman Tonnell Hospital Jawai but ru kumjo bangin kan mau ki jingduai nakabenta ki doctor ki nurse but ki staff ki batrai hakini ki hospital shushu na lor kini ki artli ki hospital ki donru ki waipat ki jingsumar ki bagi ki ba long ka jaka ka jingerap na kabenta ki mensim ki ba koridor ki ba mat ki jingkordet na mar ki jingdi buat bat kata galong ka New Hope Center ha mau diang bala penyat da ka assembly KGP assembly bat ka New Life Addiction Center mau tawar ka bala penyat da ka Urban Mission jang ka Kasih Jantia President's not sepngi shua ya ka bangen pai cha ka khobor ling ba ka ni ka por lingkot ngakwa baniat hu ya ki kam ya ka ba kani ka mission kadon ya ka bantre house nam arja khat nyau ka sinat lingba ka jelang ka ba ka sinat ka balalong ha ka balang maulai kalabo ya ka rai ya ka bangan shimti ya ka kam jong ka Urban Mission bat day naduk ka ni ka snam ngalalit ya ka ban shimti ne ka kam kumu director bat bantrei ya ka ni ka mission haduk kini kisngi ya ka ni ka mission la seng usnam aja khat arde bat i Reverend Bidon Box im ilalong director baningkong jong ka ni ka mission ka jingtmu ba kong san jong ka Urban Mission kalong banyarap ya kini ki mensim ki ba kodor ki ba mat ya ki jingkordet namar ki jingdi bu aj kabala te maraw ya ki bat kabala penjenjar sat ya ki yeng ki sam jongki batru ka jingtrei jong ka mission ka long ban yarap ru ya ki waipat ki mensim ki bakodor ki ba melin ya ka jingim hakikam auria lingba ka ni ka jing persang ka barit jong ka ni ka mission ka jongi daga jing snake ka jo bling ilayo ru ban play ya ki counseling center ki jaka ki ba pher kata ka long hakli yodo kabangi trekam man laga sngi baar sngi thok ding bat ke sngi sajaj ha demeu daga jinga trilang bat ke snong man laga sngi sajaj ha maulai nung lo ma ke sngi baar bat ke sngi thok ding bat ngi ju pelong ru ya ka counseling ha ki office trekam ke jengi man laga sngi ni aingo yo blai ba nagapor ha bangi yo ya ka ban lum bat ban yarap lingba ke ni ki counseling center ngiyo iya ka jingdon rekat ka jau blay bat na lor kini ki counseling center kum ka mission ru ngilet ya ka ban ai ya ki jing penshai lengba ki awareness program ya ki jing snew jong ki jing di bo ai bat kumno ban yada bat ban la ne kini ki jing melin haki snong haki school bat kumta terter men house nam aja khat prang ila yo ru ban play ya ka New Life Addiction Center
kaba ngi ay ka jing sumar kaba kerpang nagabanta kini ki mensim ki ba kodor ki ba don ka jing thrang banlat na kini ki jingdi ki ba penbu ay ka kiat udrox bat kiwai kum ka permission ngi penpawi ka jing skongo ya barok ki ba ju kershan lem ya ka kam ka jau blai lengba ki donation bat ro lengba ki jingdwai ki ba jarjar ki jau phi ka ba philai ju ya kershan nagapor chagapor kumu syakri warit ujau blai ngakarpat rit ya phi ba phin om klet haki jingdwai ki jau phi yai pteng bania kershan lem nakabanta ka kam bania site lem nakabanta ka urban mission banginla ia ka banang ya chaprang banyo banlum ya kini mensim badru banyo baniarap yakini ki paralok ki bait naga jingjat syaka jingim hautrai Jesus Christ kapang pedeng jong ka khubor kaba ngadon ya kaban sam hapdeng jongi lengbang ni kapor kalong u Jisu u nong penkhia bajanai u Jisu u nong penkhia bajanai bat ngalaseng ya ka nongrim naga gospel ka jong Markus kalanong ka baar kad khat ka baningkong haduk ka bakhat ar tungini pendam haublay ini duai ngiwana kamat jame kopa banaingo yeme na marga ni kapor ka bakordor ya ka banginyo ban sngap bat ban shashkor ya ka ktien ka jame pengentang ya lau jauh syakri barit jame lambat ka khubor badru kumjo ya barok ki bas ngap bat ki bapdiang ya ka haka kerteng ka jauh Jesus Christ ngipan amen nganum pulisyo ya ki benta ya ka bala puli dai pastor Henry nganiat hu katukat ni ki jingja ki bala jia hakane ka benta jong ka ktien ka jauh blai bat chua bagin poi sya ka benta kendiat chapang ka ni ka gospel laong ba ya ka ni ka gospel ka jauh Markus la tho house nam sanpo hadir Chris bat laong ba unong tho jong ka ni ka gospel udai u Yohanes Markus u balong ukun jong ka Mary kanong Jerusalem ngin syam ya kanini ki kam ki apostol ka lanong ka bakhat ar ka bakhat ar laong ba Markus ulaju ya bat ulaju let ya kaban bot ringkat lem bat uway ni ki senran u Jisu bakarteng Petrus bat adin ka tau lelet ya kaban bot ru ya Paul haga jinglet missionary ka baningkong jong u bat kumjuru haga jinglet missionary ka bakhat do ka jong Paul bat ka jingtmu ka ba latho ya ka gospel ka long banyat hu pau Jisu ulong ukhun ublay Markus ka lanang ka maningkong kadkhat ka baningkong haga ni ka gospel ka jong Markus ka lanang ka baar kadkhat ka baningkong ter layat hu yangi ba u try jong u Jesus Christ uladan haka way ka ying ka badan haka pernam bat kibreu haba kilatip syapang jong u kilalet ya ka banrung haka ka ying banlet ban yashem yau try Jesus bat ong ka tin ka jau blay bagata ka ying om nyam jakasyo ong ka tin ka jau blay bahang tau Jesus ulay alap yaki hapdeng kita ladan way breu bapang yap silyak ubah dan kam ya ka jirap na utrai Jisu kani ka diga jingpang ka bamla ban ai jing sumar hakiti kisnam bat kibreu ki bayo ir ka jingpang ki ap kermen tang ya ka kamba ka bakin yo diang no blay ya ka kam jog ya ka jingpen khia namar bau don ya ka diga jingpang omla ban ya bat namar kata la de yo banra ban penthia aga jingthia bat banra yo dagi saungut ki paralok ki ba it jo ya ka ban yalam yo show Jesus Christ ong gaktien ka jo blay nang ta shu ong gaktien ka jo blay bagata ka ying ya ka bakilat bau Jesus dan bakit ya ka bakilat tmu ban le kalalong ka jaka ka bala khapnya bat kimla ya ka ban le ban prung na pedeng to pat ba ban ya shem yo Jesus ngamodor halamarway bakini ki sangot ringkat bat uniu bapang kile perkhat kumno anle Henry namar kata ka jinget ka bas kem ka bakidan ki songtho
balada kilait bania syam yo jisu ken yo ya ka jingaram bat da kani ka jinget kila thom na phang da ka ba kila penpra ya ka tnomieng bat kila penhiar ya utau ubapang yap silang uparalok ujongki ubathia ada ka jingthia hakmat jong trai jisu baru jisu bau yo I ya ka jingat ong ka tien ka jau play ula ong hau ni ubapang kokhon la map no yame ya ki pop jong me kokhon la map no yame ya ki pop jong me sisen perkhat ngau kuman ong kadon jingedai ayu kata ka pop bat utau bapang tenrei haba phai chau jisu ka jingsisha kalong ba khamat jau trai jeng jisu Christ kham kor ka mansim ban ya kan kamat namar kamat kan puut na henrei ka mansim te kan im junom anggak tien ka jau bleiru ba ka ka por la don na pedeng utau pat ba ki pharisi bat kin dong tho bat kini haba kilio sngo ya ka ei ka bau jisu ong ya kini yau nu bapang kilia pusan halaka jong ka donut kilo ong balai bau jisu ula kren ben belai balai bau jisu ula kren ben belai aga jing skau thu jong ki ka long na mar ba de tang ublei ubala ban map ya ki pop kat kum ka jinget ka jong ki ka por ya ka pop la ban map tang leng ba ka jing ai jing kenya haka temple bat om don da ka wei pat kalat ban map bat namar kata ka jing ong jau jisu bala map ya ki pop kala penlong ya ki ban kin sngo pisa kin sngo leng abat kin sngo wit ka jingmot jing perkhat jong ki ka khi phalo bat kem sngo la ban pediang bau jisu un kren ya kita ki kentien henry utrai jisu ban pen pau ya ladi ba udei ublei ula ong haki balai ba phias puson ya kini ki ei ki eru haki donut jong phi ura tenjo ya ki daga jingkli ka bau la bo uong kanu ka ba kham jam ban ong la map ya ki pop jong me ne ban ong toyeng to ra no yala ka jingthia to ya ru henry kini ki breu kem shemla nut ban a ya ka juba ya ka ai ka bau jisu ula kali baru jisu la phai no show ni bapang ula ong to yang jot ra no yala ka jingthia to let no shalaying ang gak tin ka jau blai bau tau bapang yap silang om shambo jingkli eru ula pendem ya lidi ula ko ngo ako kom jau trai ula yang ula ra ya ka jingthia haka bau la thia kum ubapang bat ula mi no na khamat utau pat ba bat ong gak tin ka jau blai baki briu blai I hang ta kila sngo kendet bat ru kila ai ka jingro yau trai ubau blai ki parabangit bi aba perkhat yakini ki ei barok ki balja kat kum ga jingat ho ka tien ka jawblai sngo ban ong bakata kalong ka bamla banlong hakini ki pateng ki jingi yakini ki juk ki jingi ki bamenta sngo ka ban ong balada dei bau jisu don kala banlong hanrei hakini ki por ki jingi menta kamlong ka balong ka bala banlong hanrei skap yakini ki kentien ki bau jisu ong kumni lane mela ban nge ki ei barok ki long ki bala hauta ubanget lada mela ban nget ki ei barok ki long ki bala hauta ubanget markas kelon ka bakhandai kar khat ka ba arphulai nakani ka jinget hu khada tungini phai shaki lightly ki benta ki balong ka khubor yanga bat ya phi hagari ka por ka benta ka baningkong ka jinget bat ka jingai ne ka jinget bat ka jingai ne kat kum ka shithi shage brog lanong ka baning kong ka ong kum ni te ka jinget ka long ka ta ka jing skaus khem ya ka ki ei ki bang kerman kata ka jing tanjo ya ki ei ki bang ngim yo I haba perkhat ya ki ne ki sangot ki parabangai be
Lese kila penshitom yala de ban yat ya ka lenti ka bajengai habagi tip bau Jisu dan hak perdam. Bran kila ra yo perlok jongki ban ya mare ban ya shem yo Jisu. Haka jaka haka ba udan. But anda ba kila poy ya ka jaka ba kila ban ya shem yo Jisu. Kilap ba omlah ya ki ya ka ba kila ban rung. Namaru tau paj ba ubala pendap ya kata kayeng. Lese ka bakum ka por kila do jingkermen. Kila ngau leng kila ngau pisa bat kila perkhat badan tang artli kila yaki bakin ne. Kawai bakin ne phai na shalai. Kawai pat la dalong kum nu. Ken tham kat balong kat baja kat balong. Ban pen poi yau paralok jongki show Jesus Christ. Para bangai be haba phai shakiri ki bre ngis ngau thu. Baka taka jingat ka bathnam hapo jongki kalong bakida tikna ba anda bakin yasham yo Jisu ken yo bet ya ka jing penkhia bat kumta khlem perkhat shu ya ka ai ke ru kala let ban pen pra ya ka tnom yeng bat anda bakilala ban pen pe ya ka taka tnom kila penhiar ya ka jing thia ya ka bauta upar lo sekiula thia hakmat jong trai jongi u Jesus Christ. Siti je Jacob kala nang kaba ar kada khat kaba khat nyaw ko ong. Kum taru kata ka jinget lada kam don ki jingle kalong kaba yap haladihi. Kum taru kata ka jinget lada kam don ki jingle kalong kaba yap haladihi. Ki para bangai be baro ki para mensim ki ba kodor. Ngatip bamangi iwai pe iwai. Ngemla la klem dayat lengba ya ke lenti ki ba haka jingim ka jengi hala marwei kala balong kata ka jingkit ka jengi ya ke jingkit ka ba khia ka jingim jongi lese imei ipa ne kalok ne ulok ne wat ki khon ru kem tip ka ka bangimat haka jingim ngakwa bania thu ipi ya ke deng jing sha ba ublei jongi ublei jonga ublei jong phi utip ya ke jing kit ki jing khuslai ki jonga bat ki jong phi baro iwei pa iwei na preng jongi ngemla ban ong bak ngi khlam pat ju ya ke lenti jong ki ar la ki ar jingmut ki ar ki benta ya ke bangi dei ban shim ya ka rai kata kalong laka de yangi bangin tur syakhamat ne bangin ran syadian bangin tur syakhamat ne bangin ran syadian bangin yat ringkat bat uni ublai ublakhat ingi bangin yat jaga nelenti ka pensko bayo ne bangin yat jaga lenti ka basuk ka lenti jong ka jing thala ringkat lem bat ka dika perthai batip ya ka dika jing sha para bangai pe dai ha ka diki arla jong ka jing emba bon sin Saitanuan ya kaban prung hapdeng ya kaban pensoi bat ban yalam ya ke jimut berkat jong abat jopi syaga jingjat lambat habang adan menta ka urban mission ngalayo ya kalat daga jing snai jo blai ban ya shem ya shibon ki mensim ki bakodor ki bala do jingkermen haka jing im jong ki bakin light nagani ki jingte mrau jong ki jing mlien basniu dan ru ka jing ong ya ka bala ong syapang ki nong di khamtam ya ki nong di drugs baka long ba shitom shigare ya ki bakin light na uni ujing di batla dan ru bon ki bayi ngasem ki bala skau that bat kim skau la shu ya ka ban yaisha ki ong lada layap lada uyap no ru ngim skau sa no chu oh hai ka shitom bat kalong ke ba jenjar shikare ban la nagini ki jingmelin Henry om don ka bamla bat ublei ladengi don ya gari ka jingat ngalayo I bat ngalayo syam ya ki priu ki bala light nagini ki jingmelin ki basniu om da ka bor ka jongki
Henry kila yo ya ka jing pun kia da ka bor ka jinget ke bekidon how try jisu ka bakila pandemit bat singi lakila day bansha ya ka jing kordit jong ka jing sitom gamet ka jongki lakila day bansha ya ka jing sakren ben ya ki babon ki lok ki jongki lakila day bansha ban ino hagi babon ki ba it jongki Henry namar bakila yang scam magani ka jinget ki yo ya ka jing pun kia ka bajanai da ka bor ka jaw try jisu Lesiran na peneng jongpi ni ki bayi nga sem ki jongpi. Ki balay ngatru how new jingpang COVID-19. Bat pila snowdo jingkerman bat pila ritmen sim shikadaya. Ngakwa ban ong yepi. Mangidon yaw new blay ubakraw. Ubala ban yarap ingi. Ladang ingay. Kaktiyan ka jaw blay ka ong. Don ka ay ka iru ya ka ba umla utray. Don ka iru ya ka ba umla utray ngila ban syam ya gani naga kitab Genesis kulon ka bakat pra ka bakat saw try jisu ukmi ya ka jinget ka jonga bat jongpi kumbau lakmi ya ka jinget jong kini kisan ngot ki belawan ban syam yau jisu nget bon nangingila duai naga benta ka jirap ka jaw blay ki para bangat bi Nakwa ban ong yepi to yai ne try jungi jisu Kristo ong ye kini kintin lada phi yai ne hanga bat ki tin jonga ki yai ne api ya ke ei ru ba phiman phin pan e kan long yepi yones khat salanong kad khat ka banyo ka banta ka baar ka jingyo diang ya ka jingma ka jingyo diang ya ka jingma aba perkhan syapang uba pang yap silyang ngimodor ba ka ba ningkong ka jingrap ka ba udan kam ha ka jingem jo ka dei ka jingpen khia ya ka mat ka jo bat ka long kumta ka kum perkhat breu jonga ba jopi lada don manu ba pang ha ka yeng ka jongi ka bangi ken mau ningkong ka long hang no dan ka jaga jing sumar ka biang panyala banlet ya ka banyo ka jingrap kata kadai ke jinglong bat karo komper khat jongi gubriu Henry akmat jong try jongi jiskres para bangai beit kai ka bo yo i bat ka ba kong san tam kalong ka jingpen khia ya ka bensim jonga bat jongpi namar ka jingpang ka ba kham kraw naki jingpang baro ki bau briu umat aga jingim jo dei ka jingpang jong ka pop kaba penyakhlat no yo briu naga jinga dei kaba jan ka jinga dei kaba suk ka jinga dei kaba kemen no try ubo blay but dei kan niken kaba jisu yo i baka dei kaba dan kam ba ubriu u dei ban yo ya ka jing pen khia kat kum ka siti sinong rom ka nong balai ka khat mas phau ka ong om dan ubo om dan uwairu Norai sam ka nambar ka bakat saw ka dekat ka ba aru ong utrai ulo jmo arsut nabneng ya ki khon ban riu ban khmi la don manu manuru bala syampang bala wat yoblei pat ngap ka tin ka joblei ka ong kum ni baro kilas sa kamano kila kala jakli alang no om don shu ubale babha om don wat wairu para bangai beit baro ki para mansim ki bakodor gakwa banyat hu ipi baro ki jingpang ki dei nagadau joga pop te henrei ka jingpun khia ka mansim da ka jingyo map ki pop kalong ka bor pan pen khia ya ka mek jonga bat jongpi shisha don ka kenhun balang don ki kenhun nyam don ru ki jingle niam ke bala ban pen khia ya ka mensim jonga pat jongpi dei tang uni utra jengi jiskres badan ka bor pat ubala ban pen khia ya ka mensim jonga pat jongpi padu ong khon ubriu udon ka bor aga khendo ban map ya ki pop gospel markas alanong kad khat ka bashipho habangi phai sagani ke an joga perthai ke jongi president joga ri India jongi
kat kum ka constitution ka article ka banyo puan la ayo ya ka bor ya ka ba un la ya ka ban map ya ka jing pen sitom jong unong le kam baman ya ka bala rai yu ba on hap ban mat ya ka jing yap udan u ya ka bor Henry ka jing sharu kalong ba la udan ya ka bor la pat ban pentigna ba da ka bor jong ni ka article ka bala ayo ba ula ban pen khia pat ya ka men sim jong Hagini kisni dan shibon ba kibre ka bayo ya ka jingpang depression ne ka jingpang khuslai. Kani ka jingpang ka pelong ya kibre bakin snow marwe. Kani ka jingpang ka pelong kibre bakin do no ya ka jingsok. Ki snow khuslai. Bat ki poi hado pot ba kim snow dan jingman toy shu ya ki bakin nim. Bat kila dan ro bon ba. Ki ba namar kani ka jing khuslai. Haba kim yo ya ka jingrap. Ki that no ya la ka jong ka jingem. Dang menhaga kat sautrik ubrajun arajar arpo. Wayu aktor Bollywood ubakerteng Ushushan Singh Rajput. Ubalaak ya ga biopic Joe MS Dhoni. Ula pendukut no ilaga jong jing im. Hau telai pasi. Di reporter haba kilawat ya ga jing shaki ong. Bauniu aktor. Udan ya ga jing pang depression. Kumba ndriu benai ai. Ujisu habala sa narfna yu para bagai biit. Lasa yu lembat ki argot ki dakat. Wai na pereng jongki kita ki dakat. Ula ong hau Jisu. Ko Jisu. To kan mau yanga. Anda me poi hake hima jome. Ko Jisu to kan mau yanga. Anda me poi hake hima jome. Bas nautan hat yu trajigi Jesus Christ kalong. Bahangta hi ula juba buong. Shisha nga ong hame ka digasngi. Menlong lembat nga. Haga paradise. Lukas arfulai lenong gerkot ke basau puar saupulai. Ki para bangai beihit baro. Ka bangi don kam mentah kalong. Bangin penrit yala di hakamat jong utra Jesus Christ. Ngilong kinong pop pat kata gade ke jingpang. Ngilak bandai ki iru. Lalu ngimdon ke jingsuk baru belai. Ngisa kinong pang. Ki bampat syamla yo ya ke jingpen kia. Bat ngilong kibriu ki bakodet. Jisu ong ya ka jingsok nga ino api ya ka jingsok ka jonga nga ay api. Om kumbaga ka perthai ka ay nga ay mga api. Yones kat saulanang kadakhat ka barpunyo. Ki para bangay biit tutip ya ka ni ka jingsha. Badai tang utray Jisu. Unong penkia bajanay. Ubala ban ay ya ka jing penkia. Ya ka jing em jong apat jong pi mat pat mensim. Breu papang yap silang ni sngongo yo blai. Bau ni ule syam yo Jisu. Pat ule yo ya ka jing penkia ka bajanai. Ha ka jing em ka jong o. Ka benta ka balai bat ka bakhat do ka jing ko ngo. Jisu lo kum yo papang yap silang. Uong hame ngong. To yang jot. Ra no ya la ka jing thia. Bat to lej no shalaying. Marcus Arlenong gerkhat ka bakhat way. Habas ngap skoto met ya ka ga bau Jisu la kren. Henry uni breu papang yap silang shem kali erohem. Ula pen ko ngu bet ha ko kom ka jau tra Jisu. Da ka bau la yeng ula ra ru ya ka jing thia. Bat ula ya. Ki para bangai be baro ka jinget ka dawa yangi bangin penpau ya ka kam. Da ka bangi pen ko ngu. Don bon ba kibatip ya ka ktien ka jawab lay. Kibatip ka ka bakidai ban le bat ka ka bakim dai ban le. Henry Kim shem ko ngu namar kata ka jingkwa ka jongki kalong mar persya ya ka ba ublay uman. Ka siti ji Galatia san nong gerkhat ka bakhat nrew khat nyo ong. Henry nga ong to ya do mensim. Te kumta pin pendap ya ka jingkwa jong ka do. Namar kata ka jingkwa kamar persya yo mensim. Bat to mensim mar persya ya ka do. Namar kini ki amar persya kat bap him yo le ya kita ki ki iru ki bap hidamon. Haba usim Saul usim jong Israel la pen skau si yo blay da ka jingbam ko ngo. Ban le ya ka ba blay ulap tha. Blay la kren leng bau Samuel la ong kom ni. Utray skau bhama ka jai ngo thang bat ka jing knya kom ba ka ba ko ngo ya ka tin utray. Hakmi ka ba ko ngo ka khambha ban ya ka jing knya. Bat ka ba shashkor ban ya ka klen kilang soma
kitab aning kong Samuel gedekhat ke bakat san ke kalunong ke bakat san gedekhat ke bar puar. Ki para bangai biit baro ngiem magi digisngi ke bakat tu. Bat shibon ye ke utrai la kren ga ktien ga jo. La nang yai pendap gat badang mi kisngi. Bat ngem tip ka ka badon na kamat jongi kalawai ka jongi ka bansawan. Henry tang ka ni ka wai ka bangi tip tikana galong. Baka ne ka perthei kalong ka hing syong basa. Ka ba shipor ngin syong. Bat ngin sa ino ya ka. Bat bangin let syaki ba bom jukut. Bat ladang ilamat ya ka jingpen khia ka jau trai. Ngi tikana bangin dan lembat u syaka ta ka jingsuk ka ba bom jukut. Namar kata tongin pen kongo ila di banle ekaman ka jau ble lagasngi. Daga bagi penret ila di hakmat ka jau trai. Ang kaktien ka jau ble. La datang hagari ka jinget. Ngilong ki bakor ditam. Ka khubor hagari ka por ka khot yang abadi phi baro. Banginom shu sakut hagani ka jingim ka bangilong menta. Tongin ya chaprang syakamat haga jinget. Try ubau blay jong yula pendap yala ga jog benta. Bansius pa yaki pop jonga bat jong phi halor gading fna. Menta kadei ka por. Kadei ka por yang abad phi. Ya ka bangin ngau sok banchus ngau kemen agari ka jinget ka bagidan. Henry ya ka bangin thom bagin ya chaprang daga jingai ne hauneu jisu. Haga bor ka jingpen khia ka ba janai ka jo. Bat nginiai pen ko nguru how try haka hukum ka bau yai khot ingi bangin le ya ka man ka jo. Ublain kerku ublai unirap ya ka khubor ya ka balai ban bet apa den ke jing telon. Naka benta ka buram ka jo. Amen. Ki para bangai beet bat ki parlo ki beet ngi aingo ya ka jing don rekat ka jong blay lembat ngi ha ka ni ka jinseng ha ka ni ka sngi ka badai ka hospital Sunday bat ngi aingo nagabenta ki nongishimenta baro yai pastori jong iru i Reverend NM Yang Rai i bala ai ka to ko khubor ka ba kraw u Jesu u nong pen khia u bajanai u blay nang ker khui pi pastor bat ka jing shakri ka ba pi dan ban ai ya ka kam ka jong u como director jong ka urban mission jong ka KGP sinot sep ngi ka jongi u bleun ker khui ngi lang baro ru para bangai be e ngi ne panwai no ya ka jinga seng ka jongi da ka bangi arwai lang ka jing ruai ka ba laispa khandai bar hadin ka ni ka jing ruai nga kerpat ya itemen besan jongi itemen besan AS lingdo ba in sngo bha ban sabu jing duai lingkot bat ban saplat ruengi da ka jing ker khu panwai Jisu melong badap ia perthei melong khambon spa khamkor long laga kerteng ia ka spa perthei pelun baro kawe ngala yo lang badu blai ka jingruai lai spa khandai Jesu melong badap ya pertei melong kambun spa kam kolong la ka kerteng ya ka spa pertei pelun barokawe ngalayo lang batu blay barokawe ngalayo lang batu blay jing so bhai kai ko mat jong me long kam kor dor shi kadai ya ba ika komat baro sao dong keleng ka pertai sentiu saron jing iten nat kabonen sentiu saron jing iten nat kabonen
Sti bas kem kai kerteng jong me abawan nong shun bantu jing yap hi u kala kau en long shu bat nang lesh lor me ba pen jom me ba pen jom ngam don shu tang ban riwai me ba pen jom me ba pen jom ngam don shu tang ban riwai ngabaduk balapen reus pa nga ukoy di blayolay enin hakap liu long shirkay menta ngayay riway siyay ay ngam don ay ngam don tang ban ngukat badang em ay ngam don ay ngam don tang ban ngukat badang em. Donya doy. Nyai ngo yame tekendat ane kapo jong kene kasngi. Ya kaba me melodorong kat yangi tekendat hakene kejeseng. Kam tambang layo sngo yini khubor kabakodor ni pastor tabi. Ai bagan long kabor nam ta jongi we pi we paro. Bat kam tam yekito layo sngo tekendat. Lembah kene khubor tekendat. Tokur ku mami tekendat lau jong sakri. Ya banala ban pendap ya kakam ke jong u tabi. Barabawa no kene ka por ke jing sakri ke jongi. Doa bag jangai kepada biang ke jong try jong Jesus Christ. Ka jing ba ke jong blai kpa. Lamba jing slok bohon pesat bor ke jong mesim bakhun. Doa begini lai wo blai lorong kat pat ngi. Melorong kat upat ba jomi badan hang ni pat strak putai. Mentahi jeruk ki bam cukuru. Amen.